Lada phi long ki briew kiba bha, lada ki briew ki ïeit ïa phi, kam shym mut ba phi duh ïa ki, hynrei ma ki ki duh ïa phi. Tang uta u briew uba ïaid lynti na kane ka lynti uba lah ban batai ïa phi kumno kane ka lynti ka long. Lada ngan pyrshang ban batai ïa kane ha ka simple term, tang ki briew kiba ju break up ha ka jingim kiba lah ban sngewthuh ïa ka jingeh jong nga. Bun na pdeng jong ngi kiba la shah ïeit ha u samla lane ha ka samla, bad bun kiba kylli ïa nga how to deal with the break up. Kumno ngin leh lada ngi shah ïeit ha u samla lane ha ka samla jong ngi. Bad bun kiba kylli ïa nga ïa kane ka jingkylli. Bad kata ka dei ka topic jong kane ka video jong nga mynta ka sngi. Ha ka jingim jong ngi kum ki samla, ngi lah ban ong bun sien ngi pyllait lane ngi shah pyllait. Khnang ba phin shai bha ha ka jingïadei bad kane, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bha, kaba sngewtynnat bha ban sngap. Bad ngan ai ïa phi ïa ki katto katne ki jingsneng kumno ba ngin leh lada ngi shah ïeit ha ki samla jong ngi. Shisien ha kawei ka sngi, katba ki briew ki dang ïashad Christmas, uwei u samla, katba u dang tem guitar bad rwai ïa ka jingrwai carol, ka wan kawei ka kynthei samla ba bhabriew bha, bad ka ong ïa u, "Wow, phi nang bha ban tem, phi nang bha ban rwai." Bad uta u samla u la long, "Wow," um lah ban kren shuh namar ka jingbhabriew kata ka samla haduh katta katta ba um nang ban kren shuh. Bad hadien jong kata ki la ïakren, bad u sngew kumba u ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, namar um pat ju ïalang samla mynno mynno ruh ha ka jingim jong u. Um pat ju kren ïa ki kynthei, bad kata ka kynthei ka dei ka kynthei kaba nyngkong eh kaba u kren kumta markhmat. Bad kumta katba u dang ïakren bad kata ka samla, u sngewthuh ba uta don kata ka jingsngew na ka mynsiem jong u, bad hooid u la sngewthuh ba u la shoh jingïeit ïa kata ka samla. Hadien jong kane ki la ïakynduh man la ki por. Kane ka kynthei man la ki por ka wan kai sha ïing jong une u shynrang, ka kynduh ïa ki para bad ïa ki hynmen jong une u shynrang, bad kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ha sem jong u. Bad kumta u la don kata ka jingsngew ba ma ka ruh ka la ïeit ïa u. Bad hateng hateng ma u ruh ryngkat bad ki paralok jong u ki leit kai sha ïing jong ka. Bad kumta ka ïaid kata ka sngi bad ka por jong ki. Ka la poi ka por Christmas bad ka por New Year. U leit on bad u leit shaw ïa ka man la ki por haba ki leit jingleit. Bad u sngew ïalade ba kata ka dei ka tlang kaba kongsan tam eh ha ka jingim ka jong u. U sngew ba kata ka Christmas bad kata ka New Year bad kata ka shuti jong u ka long kaba kyrpang tam eh ha ka jingim jong u. Haduh ba u sngew confident bha, ba u sngew kumba ka long jong u hi. Tang ba um pat phla ïa kata ka jingïeit lane ka jingsngew jong u ïa ka. Ha kawei ka janmiet ka wan kai sha ïing jong une u shynrang. Bad ynda la kham miet ma u ryngkat bad ki paralok jong u ki leit on ïa ka sha ïing. Bad katba ki dang ïaid lynti hangta, u ïohsngew don ei re ei ba ktah ïa ka kti jong u. Bad ha ka jingkyndit jong u, u lap ba kata ka samla ka bat ïa ka kti jong u. Bad hangta lei u sngew shisha ba ka dei ka samla jong u. Bad kumta ki ïaid kita ki sngi bad ki por jong u. Um nang ïohthiah shuh, ka jingmut jingpyrkhat jong u ka her sha kata ka thei samla. Bad u dang kynmaw sah ïa kata ka miet 14 tarik February, kaba dei ka sngi Valentine's Day. Bad bun ki samla shynrang bad kynthei ki rakhe ïa kata ka sngi Valentine's Day kum ka sngi jong ka jingïeit. Bad u la rai ban phla ïa kata ka jingïeit jong u ha kata ka samla. Kumta u la leit ïew ha kata ka janmiet ban thied ïa ki cards na ka bynta ban propose ïa ka, ïa ka syntiew, bad khamtam ïa ka chocolate kaba ka sngewbang bha ban bam. Bad namar ba ka dei ka sngi tlang, 5 baje u la mih na ïing, ka la dum. Bad ynda la poi hajan ïing jong ki, u la shim ïa ka phone jong u bad u pyrshang ban call ïa ka. Hynrei kata ka samla ka khlem shim ïa ka call jong u. Bad kumta u call pat ha ka number landline jong ki, u ïeng ha khmat ïing jong ki hi, bad u call ïa ka. U ïohsngew ïa kata ka phone ba ka ring shiphang shiphang ha ka por ba u call, hynrei ym don ba shim ïa kata ka call jong u. Naduh ka por 5 baje janmiet bad haduh 9 baje, u ap shi ap ïa ka ha khmat ïing jong ki, hynrei ka khlem mih. Ban rung ha ïing jong ki ruh um sngewnud, bad khatduh u hap mih ïamrem na kata ka jaka. Ynda la poi ha ïing, u la sngewdom bha ïa ka, tang ba um lah ban leh ei ei ruh em namar ba u ïeit ïa ka. Bad kumta u la shu sngap la ka sngap, bad u ïoh bam ei ïa kata ka chocolate kaba u mut ban thied ïa kata ka samla. Ha kata ka juh hi ka taïew u la rai ba long katba long mynta ka taïew ngan propose ïa ka. Kumta ha ka sngi Sunday u la rai ba long katba long ngan propose ïa ka. Ha ka janmiet u la sngew ba u don ha ka romantic mood, kumta u mih ban propose ïa ka. U leit ma u ryngkat bad ki paralok jong u ba kham shngaiñ ba kham shlur, bad ki leit kai ha ïing jong kata ka samla. Bad katba ki dang shong kai hangta, ki khot ïa ka, ïa ngin leit kai sha surok. Bad hangta u la ïoh ïa ka lad ban propose ïa ka. Bad katba ki dang ïaid hangta ha surok, kita ki paralok jong u ki ïa jah uwei hadien jong uwei. Bad khatduh eh ki sah tang arngut, ma u bad ma ka. Bad ha kata ka por ka mynsiem jong u la tied duk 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 duk. Ngan kren ne ngan ym kren, namar lada ngam kren mynta te mut ngan ym don lad shuh ban kren. Bad khatduh la rai ba long kat ba long ngan kren mynta ka sngi. Kumta u ring mynsiem kham eh ban pyllait ïa kata ka mynsiem jong u bad u khot ïa ka kyrteng jong ka bad u ong ha ka, nga sngew special bha ha ka por kaba nga don ryngkat bad phi. Bad haba nga ïaid kumne bad phi lei, nga sngew kumba ka sangeh ka por. Bad sngi bad miet nga mutdur nga pyrkhat sha phi, bad mynmiet nga phohsniew sha phi. Nga don kata ka jingsngew kaba kyrpang bha na ka bynta jong phi hapoh ka mynsiem jong nga. Bad kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba nga don jingmut ïa phi, nga ïeit ïa phi. Hato ba ïeit phi lah ban pdiang ïa nga kum ba ïeit jong phi? Hynrei kata ka samla ka shu sngap jar shiphang bad khatduh ka ong, wat nym sngew ei ei ïa nga, ngan don samla shawei. Ani wow. Hangta u sngew kumba ka pyrthei ka la sangeh shiphang. U sngew kum ban bthei kata ka mynsiem jong u. U pyneh katba lah ha kata ka por khnang ba kita ki ummat jong u kin ym jaw ha khmat jong kata ka samla. Bad u ruh u sngap jar shiphang bad ha kaba khatduh u ong, to ym lei lei. Bad kumta ma u ryngkat bad kita ki paralok jong u ki leit noh sha ïing da ka jingïamrem kaba khraw. Tang ba kaei kaba pynsngewsih shuh shuh ïa une u samla ka long ba u tip na ki paralok jong u ba kata ka samla ka shu shukor ïa u, ka shu tynjuh, ka shu test ïa u ba haduh katno ka bor jong u. Hangta lei u sngew ba ka jingim jong u ka don khim khait. Bun na ngi ngi kynduh ïa kum kine ki jait jingkynduh ha ki por ba ngi dang samla. Don ki por ki por pat ki samla shynrang ki shet ïa ki samla kynthei. Bad hangta ruh ka mih kata ka jingpait ka dohnud. Don ki por ba ka kynthei ka la armet, u shynrang pat u la ïoh samla shawei bad u ïeit ïa ka. Hangta ruh ka mih kata ka jingpait dohnud. Lada phi kylli ïa nga, ngin leh aïu ha kum kine ki bynta? Haba jia kum kine ki jait jingjia ha ka jingim jong ngi, ngi sngew kumba la pait lut kiei kiei baroh. Ngin leh aïu ha kum kine ki bynta? Lada don kiba ïeit ïa ngi, kata ka jingpang bad ka jingpait dohnud ka wan ha ka jingim jong ngi, ka buh ïa ngi ha ka jingkulmar ha ka jingim. Ngin leh aïu mynta? Kaei kaba ngi la kular baroh shi katta ban ïadon lang baroh shi jingim? Kata ka lynti kaba ngi la ïaid lyngba. Tang ba tang kawei ngan ong ïa phi, ki mat leit. Namar kita ki jingeh, ka jingbymsuk kaba phin sa kynduh da kaba ïadon lang bad ki, phi la laitluid mynta. Kaei ka jingeh kaba phin sa kynduh ha ka lawei jong phi, phi la kynduh mynta. Ngan pyrshang ban batai shai bha ïa phi ïa kane. Mutdur lada phi don lang bad kita ki briew kiba shu ïeit ïa phi tang nabar, tang ba na shapoh kim dei kita ki briew na ka bynta ka jingim jong phi. Hato phin suk bad ki? Mutdur phin don ryngkat bad ki briew kiba sniew ka jingmut da ka jingbym ïeit ïa phi, ka bym don ka jingmut ban don bad phi. Mutdur phin don ryngkat bad kita ki briew kiban sa ïeit ïa phi ha ki sngi kiban wan ha ka jingim jong phi. Kumta ka bha ïa ki ba kin ïeit ïa phi mynta. Ka bha ïa ki ba kin leit mynta ha bym pat sardoh bha u ksai. Namar lada u ïeit ïa phi ynda la sardoh bha, phim lah shuh ban pynbeit ïa u ksai, hynrei tang ban pyndukut ïa u. Kynmaw ïa kane, ba lada phi leh bha katno katno ruh, lada phi don ha ki kti ki briew ki bym ïeit ïa phi, phin sa jynjar hadien. Hynrei lada ngi sniew katno katno ruh, lada ngi don pat ha ka kti jong ki briew kiba dei, ka jingim ka jong ngi kan sa long ka jingim kaba suk. Ha ka next video jong nga ngan ai phi ïa ki lai tylli ki point ba donkam bha kumno ban deal bad kine ki broken heart. Ngin sa ïakynduh phi ha kiwei pat ki video. Katto ka por, bye bye, stay safe.